Kani kalong ka jing shisha ba banduai bat ban puli ke ketien ka jong ublai kalong ke bat thach na ki bat thach tam bun sin ba puli teng fi athia no teng ha ba phi duai ru ki jingmut ji perkhat jong phi kalet chani bat chatai bat phi sngo kum ba ka jing duai ki jong phi kampoi shano ka ta ka dei be ka jing shisha ba teng ban puli ke ketien ke jong ublai ba phin puli ya karo teng phi sngo ba phim tip ban puli nang no teng phim sngo nang hiru ban dang nang no bat ha ba phi duai ru teng kata ka jing duai ka kut no tang shiteng lene ta ka jing duai tang mar sun sedang hi kala poi no shibun ki ha ka jing mut ke jong phi ba kata ka jing duai ka kut no gum ta ba don apreng jong phi kata ka jing duai ka shu small thach ka shu small white no ba kata ka de ka jing shisha balai ba kalong gum ta ka daw kalong ba usoi tan da lele ru kwa ai phi ba phin puli ka tin ka jong blai usoi tan da lele ru kwa ya phi ba phin duai namar kata hi ka de ka jing shisha ga ka ba wat ki sinran ke jong jisuru ki da thach banduai ki sinran ke jong jisu ki da sngo luat shisha ki da sngo jai to ado kata banduai ka de ka hukum ka ba jisu uang ki to duai to syarai ba to duai shwabu unlet chakading na shwaba un kam yu haga kper get semene uda ai da ka hukum ye ki sinran ke jong to syarai ba to duai yo pin ha ba ke jing pensoi wala daw lo angkat taru ini ki sinran ki jing u te ngai lengai ki othia ngai lengai ki sinkor bam dei tang shi sien ulawan ha ka sin ka ban kong wi ki ba ki othia hangta uda khnyanya ki uda ong balai phi othia phimla ase ban duai tang hapo shikan taru phimla ban duai tang shipor kamut shikan ta o kilai kerja ki khamat ngamut dur Badang ta kilai pen ta ka khmat ke jongki lani kila pen ta ka met ke jongki bagi persang banduai. Kal bau Jisu dang leit banduai. Kum ta tang shipangi baro kilai yo thia abyang. Utrai wan ha ka sin ka baar. Kum ta usyam ye ki long kum ju. Hadu ka balai sin utrai wan ban khnyan ye ki. Ne ban pen kendit yakin na kata ka jing yo thia. Namar kata ka de ka jing shisha. Bahaban duai ban pulai ke tin jo boleh ka pen that ka pen jai to ka pen ling an teng namar katahi ka de ka bor ka jong baman ka ba pen that ye phi namar ladang ngim pulai ke tin jo boleh ladang ngim pulai kumnungin syarai la ka jong ka jing em ka jongi bat ladang ngim pulai kumnungin tip ye jing kular ka jong boleh kalau mi tik ladang ngim bam kumnungin klan tadeng ta ladang ngim klan kamut nginem la ban yat ban syarai la jong ka jing em ladang ngim dan ha ka met ka bakot ka bakhiaแต่เด้งตางีไรกุลมาร์งีเละกุลมาร์เด้งตาพินดับเป็ดหากนู้นก็จิงทอละคำตำหากบยาดีเทียดกิจุทออังโตรุงาดอนหากเม็ดกับบกอดกับบเขียงาลาดีกันนี่ก็จิงติบริวติบเลยแล้วงาลาอายกันนี่แต่ก็ตาก็จิงทอกับพี่เดบันดอนไปหากตาก็จิงมุดกับบได้หากตาก็ right mind แล้วนี่หากพินดอนไปหากตาก็กอดกับเขียก็จงพี่ได้หากตาก็จิงตลอดหากจิงสวายแล้วนี่หากจิงบอมเบียงก็ตาก็จิงประคัดก็จงพี่ยากตาก็กอดลับเป็นสแกมตั้งระดับพิดอนเนี่ยก็มัดกับกอดบักเขียแต่ก็ลงกุมจุรุระดับงีมดอนเนี่ยก็เตียงกับจงเบลงินดอนเนี่ยก็มันเสียมกับตลอดก็มันเสียมกับบลวัดบัดงินดอนเนี่ยก็ตาก็มันเสียมรุกับประคัดกุลมาร์กับการนุ่มเบียงรุกับตาก็จิงประคัดจงกับมันเสียมจงงี้บัดเดงตางี้ไรลำเวรงี้เละลำเวรกี่บัดเดงตากวันระรุยาก็จิงสเนียวยาก็จิงบักลาก็จิงเอ็มก็จงงี้แต่เดงตางี้ฮับบันบามยาก็เนี่ยก็เตียงกับจงเบลนั่งบางีละบันชารายบันญาติกัดกุมกับเตียนกับจงเบลบัดงาดดไว้รู้ฮีฮับพินปุเลกับเตียนกับจงเบลพินดับบังมันปุเลยกาพินดับบังมันปุเลยกาบัดงาไอทิปเสียพีเลยเนี่ยงาไอกันเตียนจิงสตาร์ทอย่าพีบักตากะลองฮับพิปุเลกับเตียนกับจงเบลบันสงบังกับบันนึงกองกะลองวาดอีกจิงกุลาร์กับจงเบลนักเตียนกับจงเบลวาดอีกจิงกุลาร์กับเตียนจงเบลกับดอนอายุบันกุลาร์ยังไงบัดงาเงี้ยฮับพิปุเลฮับพิวาดอีกจิงกุลาร์kan bang ke tien ke jong blai namar ka don shibon ke jingkular lai jarsan span re punyo teli tam kita ke jingkular ki don ha ke tien ke jong blai tadeng ta la da phil tip ye ke jingkular em phi tip ye ke scheme ke jong blai ha ke jing em ke jong phi ba la da phi tip ye ke scheme o blai on implement ye ke scheme on implement ye ke tien ke jong o ha ke jing em ke jong phi bon sin ngim yo diang ke namar ngim tip ye ke jong ke jingkular na ke tien ke jong blai tadeng ta ba ngim tip ke tien jong blai ngim tip kuno bangin kren ngim tip kuno bangin ya ngim tip kuno bangin em tadeng ta ngi sharai kulmare la ke jong ke jing em ke jongi tadeng ta bon sin ngi poi sha ka ba le ran chiteng poi sha ka ba jinjar poi sha ka ba namar ba ngim tip ya kata bangin sharai ya la di namar ngim don ya ke tien ke jong blai tadeng ta ngi haban sharai yala di kat kum ka tien ke jong blai ba ngi la ban le ya ka taru la da ngi don ya ka tien ke jong blai ha ka dot not ke jongi
Tadi yang tahu Jisu ong syarai bat duai. Bagi jing duai kita kata kabangia keren bat utrai. Fin pe Jisu haba mi mensngi syaka pertai ju duai usu hukum ki ksoi. Bagi ksoi ki pet usu hukum yati bapang bisitam ki bor jing dom baro usu hukum. Bagi kita ki kenria namar bauladap ban pendap jala de daga jing duai. Haga por miet uya keren bat ukpa uya selok bat ukpa. Badai ta haba uya keren bat ukpa uyo diang ya kabor. Tadai ta kadai gani ke jing shisha bala da fikwa ban yo e kabor ke jong blai fide ban duai. Da fikwa e kabor ke jong blai fide pelut por bat ublai. Tadai ta haba pi pelut por bat ublai. Pio diang ya kabor ke jong blai. Tadai ta lada ki nongshun ki wan baman wan kamnan kam fi fin duai fi hukum bat mi ulami. Fi hukum bat kata kan jabai namar bala pendap ye pi da kabor. Bala pendap ye piru. Ta ke jing perslek ke jong blai. Tadai ta fi duai kat kum ke ktien ke jong blai. Haba pi duai kat kum ke ktien ke jong blai kamut haba pi keren. Fi hukum kalong bi tek ka ding kalong bi kum ternem. Ka ding ka batang no ka bor baman uternem bejen ye teki mau siang la ka no ka problem. Ka no fi keren. Ha kerteng ke jong try. Pini i ke jing job. Pini i ken. Ya kata ka jing kemen ka banwan ha ka GM ke jong fi. Tading ta ka jing duai ba ka jing syara. Ka jing syara ba ka jing duai. Kalong tek kum artli kita ki tap niang jong ka sim. Bala fi duai bi ru khalme ka ktien jong blai kam long. Lada pi shupule bi ka ktien jong blai klem ka jing duai kam long. Ka bomot hi fi don kam yi ni baro ar. Ha ka jing im ka jong fi syarai ba duai. Pule ka ktien bat im kat kum ka ktien bat duai. Syarai pule ka ktien jong blai. Im kat kum ka ktien jong blai. Perkhat kat kum ka ktien jong blai. Nget kat kum ka ktien jong blai. Shania kum ka ktien jong blai. Fi syarai yalade. Fi syarai ka gaman sim ka jing mut ka jong fi kat kum ka ktien bat pin duai ro. Kat kum ka ktien. Tadeng ta kalong tek kum tu ka sim ka badan arli ki tap niang. Bada pile kum ta pimlong kum ki sim karne finomlong kum han na ning er. Fin kalalong kum kita ki pukni ne ki kling ki beher chatai shasun. Ki beher chatai shasun. Bada heng ta ki kling ki pukni ki sim ki baklan. Ki bala ban yer le ru ye ki ler ki jing le ki badan hang tai. Fin pe yu kling ju kertlap sejerong. Uher be piau kum to. Uher be jai. Namar ba kata kal ka kendang ye u sejerong. Panganget lada pi syarai lade. Kat kum ka ktien bat pi em kat kum ka jing duai. Pi long tik mta ki kling ki be her ste sejerong. Ba ka bor ka jong men sim ka ra fi. Ka bor ka jong blai ka ra fi. Ka bor ka jong blai ka kentiu fi ste sejerong. Ba deng ta finan kiru sejerong bat kam shalor. Haga ka jing em ka ba kan jaman sim ka jong fi. Ba hang tem dan mano bala ban siat ye fi. Hang tem dan mano bala ban kem ye fi. Ba do baman onam la ban kem ye fi. La fi syarai bat fi duai kat kum ka ktien ka jong blai. Tadeng ta baman onam la ban ye le fi. Namar fi don syate shalor bat syate sejerong. Tadeng ta kwa banong fi utrai ukwa ye fi. Bufin syarai bufi fin duai. Tadeng ta fin lait na ka bor jong baman fin lait na ka bor jing le bat pen kraw yo trai hala ka sngi. Pen kraw ha jing ro ka jing mani. Ra yo trai kenting yo trai sejerong ra ye u pen kraw ye u. Bat deng ta ken bon pen kraw ka jing ka jong fi. Piru haba pi syakri yo trai fi mani yo trai fi don ha ka presence ka bau trai udan. Haba pi mani pi ro pi don ha ka presence ka jong blai. Para fi don ha ka presence jong blai usoi tan onam la banwan da lele ru ha ka presence ka jong blai. Tadeng tan kwa banong fi utran ka khu fi onai bor fi un pen sla fi un pen dap fi da ka bor nang ye syarai ba nang ye duai. Padeng ta pin her ki tap niang kum ki pukni ne kum ta ki kling. Shatai she lor bat shatai she jrong. Bat ka jing em ka jong fi kan shulong ba jai aram se piao shu her ba klem dan jingker thlap kam dan kata ka jing persyang la ne kata jing pen ibor ka jong fi shu her ba piao da ka bor ka jong blai da ka jing ra ka jong men sem ba khoi da ka jing kenting ka jong blai fi shalor padeng da ktin ka jong blai ka ong na ba fila ithu ya ka kerteng jong a kum tangan kentiu she jrong ye fi tadeng tangi ithu ya ka kerteng ka jong trai lam ba ka ktien ngi ithu yo trai lam ba ka jing duai un kentiu she jrong fi ang ka ktien ka jong blai blain ka khu fi hang ni ka por ka man tangin yo ban ye duai na ka mata jong fi wat thach ban puli ka ktien wat nom give up ro ban duai tadeng ta trai ka khu fi ngi duai trai ni ka por ngadap da ka jing sungo ba krai me ma ai ngi ka ni ka jing hikai ba trai ba ngim dai ban thach ban duai ni ngim thach ban puli ka ktien ka jong me trai ban khnam ngi la ban sharai la ka jong jingim ka kum ka ktien ka jong me ba ngin duai bang yo diang ye ka bor ka jong me trai bang long shisha kum kita ki pukni ki beher shalor ba kham shaneng bat shatai ko kona da ka bor ka jing kentiu da ka jing ra ka jong man sem ba kho jong me
Pengaduan yang kerku ni kikun cuma kita sengau tat kita sengau luat kita barok kita light no kita smart ba kita sting naduk kita sengi kita jing sengau bang kan jing sengau tiang bafin pulih ke ketin ke jong belai but ya ke bafin duai hallelujah try me pencet bor yang ni kikun ke jong me naduk mentah ke sengi bakin lang kita dap de ke ketin kita dap de ke bor ba ke jing peslek ke jong me ni ai ke buram ke jingu syame ko try mele ki kamba haga kerteng ke badan bor tam ke jong Jesu amen but amen try nang ai bor refi Lada pi sungguh tight menduai hidup sikan taruh sedang syua dah kebasan minit sakentiu sipau kat san ter badeng ta sedang syua di ibarat fokus pelut por pelut jengmut hakata ke bafipile try nang ai bor fi badeng ta la fil ale tang apo si benai kan sekelalong ke jingmlin balada fi film pule la film duai film nang hiot thia badeng ta try kerkhui fi ublai ke jing sok long kat bat fi fila an phone ngi fila an wan sini ke jakar ngi yo bania duai bat fi ngi yo bania slok bat fi try kerku un pen slek un pen non kami ke jing im jofi syarai bat duai kublai shibun amen